Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laitumkhrah, bad mynta pat nga sah ha France. Man ka sngi ba ar jong ka taïew, nga leit pynphai noh ïa kaei kaei kaba nga la ïoh. Ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ka lah ban dei kaei mo kata kaba nga leit pynphai noh? Phi tharai ka dei ka pisa? Ki jaiñ ki nep? Ne ki kot ki sla? Em phi, ale ngan ïalam ma nga ban shem ïa ka jubab. Nga la poi mynta kane ka jaka. Ka dei kaei mo kane ka jaka? Hato ka dei ka office ba nga leit trei? Em phi, kane kam dei ka office jong nga. Ki dei mano kein kine ki briew? Bad kim i kum ki nongtrei office. Hynrei kum ki briew ba pule. Te kam dei ka pisa ba ngan pynphai noh sha kine ki briew. Kim dei ki jaiñ ki nep. Ne ki kot ki sla. Hynrei ka dei ka ktien English. Kine ki dei ki briew kiba nga wan ban hikai ïa ka ktien English kein ha kane ka jaka jong ka ïing shnong. Ki wan hangne ban ïoh jinghikai ïa kane ka ktien namar ba ki kwah ba ki lah ban ïakren ban ïasngewthuh lada ki leit shuti shabar ka ri France. Kumba phi lah ban ïohi ba kine ki briew ki la noh ka rta bad ki la shongthait na ki kam ki jam ba ki trei. Kaba shoh jingmut ïa nga pat ka long ba wat ha kat kane ka rta jong ki, ki don ka mon sngewbha ban pule ïa ka ktien nongwei. Phi ruh phim shem kum ma nga? Peit seh ka nuksa jong ine i bah. I trei shitom bha. I la pyndep wat ïa ka homework kaba nga la ai ïa i. Ki ïoh jinghikai ym tang ïa ka ktien, hynrei ki ïoh mad ruh ïa kata ka English afternoon tea ne ka jingïadih sha sngi jong ki English ryngkat bad u jingbam uba ki khot scones. Ka rukom dih sha jong ki French ka ïapher bad ka rukom dih sha jong ki English. Ki English kim mlien ban dih sha bad ka dud, katba ki French pat kim da smat bha. Ki bang ban dih tang da ka sha saw ne da ka coffee. Kine ki briew ki pynpaw ruh ïa ka jingsngewnguh ïa nga da kaba ai sngewbha ïa une u tiew dieng. Ka daw ba nga wan hangne ka long ba nga la ïoh ïa ka jinghikai French bad nga ngan ai kylliang ïa ki da ka English. Peit ine i nonghikai, i wan hikai hangne da ka mon sngewbha la jong kum ma nga khlem shim bainong. Ki hikai ïa nga ym tang ïa ka ktien French, hynrei ïa ka riti, ka dustur, ka rukom im, ka rukom trei, ka rukom bam jong ki. Ki ïalam ïa ngi sha ka museum. Ngi ïoh ruh ban peit ïap bieit ïa kine ki sculpture jong ki artist ba pawnam, ïa ki architecture jong ki building ba itynnad bha. Ngi ïoh ruh wat ban mad ïa ki jingbam local jong ki. Ha ka por ba nga poi nyngkong hangne ha France kein, katno ka long ka jingjynjar ïa nga namar ba nga khlem sngewthuh ïa kane ka ktien. Bad nga kynmaw ba ha ka por ba nga leit thied jingthied, nga trud ïa ka khlieh namar ba ngam sngewthuh ïa ki jingthoh ba thoh halor ki tiar bam. Bad ka shim por ïa nga da ki kynta kynta. Tang ba mynta pat nga la kham nang bad nga la nud hi ruh ban kylli jingkylli da ka French ïa i nonghikai. Nga la lah ruh ban pule ïa ki notice ba thoh ha ki jaka ap bus. Kumjuh ruh ka la suk bha ïa nga mynta ban leit sha ïew sha hat khlem da khuslai ïa ka ktien. Hato kam dei mo kaei kaei kaba sngewtynnat ba ngi lah ban ïarap iwei ïa iwei haba ngi donkam? Shongsuk baroh, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por.